ko Real Madrid kampat de ka bakut yaka Atletico Madrid dangdon second leg halayeng jongka hado katne klain bor ka Arsenal la abanong bakalarung lupa syaka quarter final hakane ka Champions League nga preng skamba ye phiki paralong ke bajus ngau tanat bat ke bachukershan yakane ka channel nakapor syakapor ka jingkerpat ye kito ki paralong ke bapat deban subscribe lada pisingau tanat ye ki video hakane ka channel singababan ai jingkershan daka ba share like bat kam tamban subscribe ke jingela kai first leg hakarau 16 jong ka Champions League hapadang ka Real Madrid persya ya ka Atletico Madrid hakane ke jingela kai ka Real Madrid kalawan pai daka jingjob hadin bakala syaram hakamat jong ka Real Betis haka jingela kai jong ka La Liga don ki baong baka Real Madrid kadai ka sem jong ka Champions League ha ya kata yimla banlan namar de tang ka Real Madrid kabalyo banra bonsen yakane ka Champions League hakaba kalyo banra hado khatsan hanrai lai nang tate tang ke AC Milan kabayo banra hado hanyau sen kumta haba phai pat shika jingela kai jongka menne ke met hakapor chiteng senya persya ka Atletico Madrid hakane ke jingela kai dahi ka Real Madrid kabayo shwaban pankhi kajar lingba Rodrigo dang hake menit kabasaw lingba ka assist jong Valverde watla ka Real Madrid ka juklan ba barabor haka jingela kai jong ka Champions League hanre ka Atletico Madrid ro kamdai ka tim ka batlot kumta kalayo man pai yakane ka kol lingba Julian Alvarez ubala ka lalong hero jong ka neka club nado ba uwan panieso naga club Manchester City haka ba ulayo bantep yaka kol ka ba itnat ba hakane ka jingela kai lingba ka assist jong ukalan haden kane ka jingela kai kalong shisha ke jingela kai ka ba itnat bat ka ba shangshit ba namar baro artliki club kidon ye ka jo ka thong kata ban yo byang ban patki ye ka jar kumta hapdeng ka jingale bat ka jinge khon hapdeng iwei ya iwei pat ka Real Madrid jaj ba ka dei haka yeng jongka kalayo ban tam shakmat lingba ka kol ka balathap da ubidias haka medit ka basan peusan lingba ka assist jong u Mendy bat hado bandakot ke jingele kai ka Atletico Madrid kamla shobat ban pai ya kan neka kol jong ka Real Madrid kumta habakot hi ke jingela kai ka Real Madrid kalala ban panlem ya ka Atletico Madrid hakane ke jingela kai first leg da ar la ka wei kol kane ke jingjob jong ka Real Madrid kampat dei ke jingkot hanre dangdon se ka second leg hala yeng jong ka Atletico Madrid kata ha khat lai tarek jong ubnai match menta usnem habapai se ka wei pat ke jingela kai kata hapadang ka Arsenal persya ya ka PSV hakane ke jingela kai ke jingklan bor jong ka Arsenal hado kane watla ka yela kai shabar na layeng kata halayeng jong ka PSV hanrai ka dangla ban penjam khnam lane ban pembab kpot ye ka PSV hado da hnyau la ka ve kol ye kene ke hnyau taliki kol jong ka Arsenal layo ban thap lingba utimber hakemene ka bakhat phra lingba univari hakemene ka ba ar phwei Merino hakemene ka balai phwei Odegaard hakemene ka ba sa phw hnyau bat ka menit ka ba hnyau phwlai Trossard hakemene ka ba sa phra bat lingba ukala Fiori haka menit ka pra perusan lingba ka ne ka jingjob jongka Arsenal hado katne la banong bakalarung lupa sheka quarter final watla ka dangdon sekawai pat ka jingela kai kata ka second leg baka dai hero haka yeng jongka Arsenal ka jingela kai pat hapdang ka Dortmund persya ya ka Lili haka ne ka jingela kai baro artli ki kenhun kila kono da ka jinga kai damar la chikol ya ka ne ka chikol jongka Dortmund layo ban thap lingba ade yemi hakaminet ka ba ar pat na ka banta ka Lili layo ban thap lingba harasol hakaminet ka ba hanru pra ka jingela kai pat hapdang ka ganhun jong Emiliano Martinez kata ka Aston Villa persya ya ka club Brugge hakane ka jingela kai ka Aston Villa kala khore ka namjot haden bakalala ban panlem ya ka club Brugge dalai la ka wekol lingba ka ne ka jingjob persya ya ka club Brugge ka Aston Villa kalarung shiliang ka kejat chika quarter final hakane ka Champions League hanrai ka dang up seka jingela kai jongka second leg ka badeiro haka yeng jongka Aston Villa